Phi, ka long kaei kaei kaba, mo, sngew thamula, sngew biria, kum ki riew rangbah. Phi, nga sngewtynnat ban i ba ki khlieh ka snem 2014, ka por ba nga long CEM. Lada kin jin da la bud beit ïa katu ka jingpynbeit kaba ki la ïathuh, mo, ha ki lad pathai khubor mynnin, nga tharai kan ym mih kata ka jingud ka jingkhñium jong ki nongrep ba ka don kata ka jingot kilo. Ha ka por kaba nga long CEM ma nga, ka don ka jingud ka jingkhñium, bad dei na kata ka daw nga la hiar shapoh Ïewduh ban don ka jingkynduh hapdeng ki nongthied ki nongrep bad ki nongkhaïi, ki nongdie ki nongrep, bad ki nongthied ki nongkhaïi. Bad hadien la ïakren, ka jingïalang la ïatai, la shem ba ka don ka jingïapynbeit na baroh, ka jingduna na baroh arliang, ka don ka jingïabakla lehse na baroh arliang ha katu ka por. Bad ngi la pynbeit da kawei ka sur ba kan don ka jingpynbeit thymmai kaba ka District Council hi kan da buh, mo, record ïa kata ka jingïakut. Ka dei kata kaba pynlong ba ngin sa poi ïa katu ka rai. Te katu ka dei ka jingpynbeit, ka jing streamline, ka jingpynbeit ïa kata ka jingdonkam ban ïa adjust, ban ïa katno kilo, mo. Kam dei kata haba ong ka jingot, ka mut ka jingot shu ot beit la ki la ka. Ki nongkhaïi ki shu ot beit la ki la ka ïa u mat rep, 10, 15 kilo, 20 kilo, hateng hateng. Ka mih ka jingud. Haba ka mih ka jingud ngi leit sha Ïewduh ban pynbeit. Bad katu ka dei ka rai kaba la mynjur da ki nongrep bad ki nongthied jhur, ki nongkhaïi. Ki nongrep bad ki nongkhaïi. Ha ki nongrep katu kam dei ka jingot, ka dei ka jingpynbeit. Namar ka don kata ka jingduna thew lane ka jingïasngewthuh jingmut ba la shim ïa ka rai jong ki nongrep. Lada ka District Council, lada kiba bud hadien kata bad kane ka EC kaba mynta kaba la ïalam jong Bah Titus ruh, ki bud ïa katu kaba ki khlieh mynta ban kynnoh ïa nga, kan ym mih ka jingkhñium ka jingud. Bad ka jingleit hiar jong ki biang sha Ïewduh ka pynpaw ba ka don kata ka jingot. La ki la ka, ka jingbanbeiñ ka sdang. Te nga tharai ka lah ban dei tang ka jingkynnoh ka jong ki, ka jingkren bitar, ka jingkren phi ba phin leh ïa kano kano ka kam ba phin shu pyrkhat beit tang namar ka election lane ka politics kam long kaba dei. Leit ban kylli na ki nongkhaïi, leit ban kylli na ki nongrep, kin ïathuh jia aïu ha ka por ba u Bah Ardent u long CEM. Kaei kaba jia? Ka long ne em ka jingkyrkhu ban shu kynnoh na bar, ban shu kynthoh ba kata ka jingot ka sdang ha jong u Bah Ardent haba ngi streamline ïa kaei kaei, ka long kaei kaei kaba sngew biria, sngew thamula. Lehse kam pyni kata ka jinglong nongïalam kaba, ka jinglong rangbah, ka jinglong nongïalam. Te ai ba ki nongrep, mo, kin batai, ki nongkhaïi kin batai kaei kaba ngi la pynbeit ha katu. Bad mynta kane haba ngi leit ruh, na ka liang ka jong nga nga la kren beit tang kane, ka la don ka jingujor na baroh arliang, mo. Nga ngeit kiba don na ka liang jong ki lad pathai khubor phi ïohsngew. Ki nongkhaïi ki ïathuh ba ka don, ki nongrep ki ïathuh ba ka don kata ka jingot. Bad ki nongkhaïi ruh ki ïathuh. Te kaei kaba nga ai jingmut, mo, kaei kaba nga ai jingmut, dei ki nongrep hi kiba pyni ba don langïong na ka liang jong ki nongrep ruh. Bad haba ki kren ki nongkhaïi ki ong ngim lah ban len, don langïong na ka liang ki nongkhaïi ruh. Ka dei ka jingkren ka jong ki. Bad haba ngi leit ba kaei kaba nga kren ha katu sngi nga shu hikai tang kane ki paidbah, nga ong leh hok na ka liang jong phi ki nongrep, leh hok na ka liang jong phi ki nongkhaïi. Ïa sngewthuh para ma phi, wat nym ïa shukor iwei iwei. Haba phi ïa im man la ka sngi phi ïa trei para ma phi, na ïa shukor para ma phi. Bad ka la beit kata ka jingïapynbeit. Ki nongkhaïi ki la hun na katu ka sngi bad ki nongrep ki la hun. Te balei hin ong ban kynnoh? Te kylli kylli na ki nongrep bad ki nongkhaïi kein. Dei u Bah Ardent em ba wanrah ïa kata ka jingot ban shu kynnoh, lehse ka long kaei kaei tang ban pynbudnam, ka jingpynpyrshang ban pynthoh bria. Tynrai u paidbah u tip, u paidbah nongrep u tip, u paidbah nongkhaïi u tip aïu ka jia ha ka por ba u Bah Ardent u long Chief Executive Member. Bad ki paidbah ruh mynta kin ym shu pdiang lane kin ym ngeit ïa kiba kum kine ki jingpyrshang ban pynthoh bria. Ngi sngewthuh ha ka jingïaid lynti, katba ngi dang ïaid lynti, katba ngi dang ïoh ïa ka jingkyrshan na u paidbah kum ka Voice of the People Party, ka sdang ban ïoh ïa ka jingkyrshan kat shaba leit. Ka dei kata kaba pynlong ba dei ban wad ki lad ki lynti kumno ban kynnoh ban pynthoh bria. Hynrei kine kim don nongrim ei ruh em. Lada phi kwah ïa ka jingshisha, aïu ka jia ha ka por jong u Bah Ardent? Ngi khlem leh shiliang ïa ino. Ngim dei ki nongïalam kiba kwah ban shah liang. Ha katu ka sngi haba ngi kren ruh, ngi kren ba ka dei ban don ka jingleh hok hapdeng jong phi. Ngi ai ka jingmut kaba bha tam bad ki la pdiang. Ka la beit kata ka jingeh. Te kan long kaei kaei kaba sngew thamula ban ong ba ka sdang ka jingot ha ka por jong u Bah Ardent, hynrei ngi la pynbeit ryntih ïa kiei kiei baroh. Ka 14 ka la don ka jingpynbeit, kat kaba nga lah ban kynmaw ba hapoh ka 50 kilo ka la don ka jingpynbeit. Ka dei ka jingsngewthuh hapdeng ki nongrep bad ki nongkhaïi ba kan ym don ka jingot, ba ki don ka, lada palat nangta ruh ka da don hi katto kaba ki la mynjur lang. Ha ki kam dei ka jingot, ka dei ka jingïapynbeit. Ka jingot ka dei kato kaba haba wan nongrep ha ïew shu ot beit 15, 20 kilo. Khlem ai lad ïa u nongrep ban ïakren. Kata mut ka dei ka jingshah khñiot beiñ jong u nongrep. Ba kata phin da kylli na ki nongrep kin batai ïa kata ka jingshisha. Te kaba kum kata ngi leit ban weng bad ngi pynbeit da kaba ki ïa sngewthuh jingmut lang. Ba ki nongrep ki sngew dei kam pher lada phi pynduna noh, phi ot noh kata 1 kilo, 2 kilo lane 3 kilo mo. Ka biang katkum ka jingkhia jong ka khoh lane ka jingkhia jong ka, kim sngewpher ka kriah ka shang. Ïa kata ngim ong ka jingot. Ka dei ka jingpynbeit jong ki. Ka jingot te mut ka dei kaba u shu ot beit uto u nongkhaïi kein ïa ka mar rep mo. Wan pynhap nongrep na ka shi byrni, ot beit 10 kilo, ot 15 kilo. Lada ngim sngewthuh ïa ka ktien jingot kaba u nongrep u sngewthuh, kam myntoi ba ngin ïakren.